Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lumsopo near Fire Brigade Shillong. Wat hadin kat wisngi na du buba resting war ulahap atway barmani hadu mentakasngi ke kendai trik unai luar arjar arpo 4 lap setia ya kemet kejung u. Kani kalong wat hadin bala pelong ya ke jingwat daki bahayang asem bat kesnong mentala kat wisngi lenter. Kat kum ke jingu sordar kesnong mau pia uba kam teibo rentatiang nakaliang ka fire service na mairang bat ka search rescue team na Shillong ru Mario jingtep kilawan ban ajingiram. Banwat ya uba resting war handrai 4 lap dien setia hai udon kumta nakaliang gayeng kesem kilarai ban kerpat lem ipat ba la kalong ikinong khwai ne kinu ibopoi shawa kri haki benta jong katwei barman bat ter serum jongka bakin ngobha ban pentep lem la daki yoi ya kemet jong ba resting war dak bapun haki bahyeng ni hau sordar snong mopia bat usordar ka snong dongki inding ling ba kini ki number phone kendai hendriu iwe ar nyau kendai hendriu pra san iwe sordar mopia pra sau iwe sau not pra nyau san nyau kendai sordar dongki inding hendriu kendai not kendai san lai ar hendriu lai san kendai lai nyau pra iwe pra nyau san kendai bat kendai hendriu iwe ar nyau kendai pra lai kibadi ki number phone jong ki bahayeng kumon chipin kan mau ba resting war uba syong basa kesnong mau pia ulahap akathwei barmani kat bau dang thmu ban bret jar ha kani kathwei ha ka lai pho tarik unai lar arjar arpho ha kapor khatwei bijem step kani kathwei kadon hawa khri ka bahap ha west Khasiels district ha ki benta jong put usam kesnong mau pat dongki ingding kesnong ka bacngai tang kuma arpho kilometer na kesnong nongklau la kalian kayung ka sem ji de ni ya kwa man ya kerpat ya gino gi brubu kidi kwai do ne bread jar la thui barbani harum ki no gi bru la phala ka ta ka diang la ne ka diang ino no gi bilab subha kin I SMS la ne phun ha no un bar buen bula tho no un bar phun sordat chnong pia sordat chnong din ne mar phun gi bi hayung no san ta gin bar phun siap phun ne siap SMS ha gino gi bar la kilap la kilap kita no yang kita bru gi bilap bagi daya lap ini ai perto yaki si junom yaki te warga we ro kaliang akwa ban kerpat ya gino gi bru gi ba seulem ya ka ka khia ka chon no ka yung ka sem di na da ka unjia kum kono unjia mar ngi pat yo mat mendo kum kono unjia bagi dia kadang sulong dia kla ta menta te kerpat gino bru gi seulem na so lem supaya rap lem namta khia ka chon ko yung ka sem di badi kita gi bru ngan yai berto si junom kada gi seulem so lem bani rap namta ka khia ka chon ka yung ka sem di bro arliang bala ka liang ka kemei no kun resting gi bala ka liang ka me it ne kon da resting kini yai berto si junom ni kita gi bru gi ba seulem badi no gi menlap ro kaju halor ke jingjia na kabanta ini iba resting ibelahap hakawak kri ti ya hadu menta lakhat wisngi nyim simpat layo ya kamet jong uni bahas nong jongi ba resting wa hadu menta ngisngutho bangidang semjing hi banyo ya kani kamet ti na kaliang kasnong ro ha kani ka por ngisngo ban kerpan jur ya baro ladadon kibaya kwai ladadon kiba bread jar ladadon kiba wanya denti ha ka wa kri nadu na thoi barmani sharum lada jia bakilam ya kani kamet jong iba resting kin sngo ba ban pentip ha ki number phone ki bangila ai nang ba nginla ban yo kham kloy ya kani kamet jong uni urang ba bad nakaliang jong au sardar ngada kerpat jur lada don ki bas ngulem bad ki bayarab lem ban penbena lada pio i ngindas ngau purto
junong la junong kani ka wa khri kani ka benta ka ba uni urang ba jong ka sinong jongi ubaham kalong ro gajaka la ne ka benta jong ka khri ki ba kham bahana ka khri baro habangi ya banwat yu ne urang ba ni syam ba ka dei ki jaka ka ba kham snu tam ne ki jaka baro ti kum ka sinong la ne ki bahayin ki ba sem la ne ki marjan sinong ki belerap yang ni kini ki khat wais ni syam ba kani ka jaka kalong ka basnu tam bat kinong wat ro bun sin kia tho ki ong ba don teng teng ba la kum jan ba kalabiang apdeng jong kinong wat baro ti kum hanga kum usordar snong ngadon ke jing sukhia sapang kaniro ba tip kum no kan long la ngin yai wat bunski ti ka banga kerpat na kaliang jonga usordar kalong tang bangan maham yeki bawat wat da suma nang ba ka dei jaka ka pasni banam jia kano ka jing jia apdeng kinong wat baro kat kum balawan na kibor ki ba hajrom ti ai jing mut yang i da ki ong ba pinang yap teng ba ya kan ki jing wat sino na ka wai ka sni sha wai ka wai pan ti tat anda phila syam ya kano ka jing ka ba phimla ti ki ong sapen tim bangiru ngidang keloi ban wani rabbiang ya kan ka ka lada ka ying kadang kerpat ya ka sinong ba kindang jaiwat na ka wai ka sni sha ka wai pa tingi kum ka sinong imban se bagani i hangyan hablara nang ta kan ka jong ni ka yi